long ka bor bad ka burom. Nongsynshar ba don bor. Mynta sha bymjukut. Amen. Bad ngan duwai Hosana, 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 long U Blei kyntiew. Bad ngan duwai Hosana, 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 long ka burom. Bad ngan duwai Hosana, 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 long U Blei kyntiew. Bad ngan duwai Hosana, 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 long ka burom. Sha U Blei ba la ban ban skhem na ki jinghap, long U Blei kyntiew. Sha U Blei ba la ban pynroi ïa jingaiei. Ngan duwai Hosana, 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 long U Blei kyntiew. Bad ngan duwai Hosana, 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 long ka burom. Bad ngan duwai Hosana, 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 long U Blei kyntiew. Bad ngan duwai Hosana, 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 long ka burom. Long ka burom. Long ka burom. Long ka burom. O ngi ai sha me ka burom Trai. Ngi ai sha me ka jingïaroh ko Pa. O me long U Blei ba dei hok ko Trai. Haleluya Trai. Haleluya. O ngi mane ïa me ko Trai. Ngi mane ïa me ha kane ka step ko Pa. Ki bneng ki pynpaw burom U Trai ba la mihpat. Bad nu un nujor ïa jingbhabriew jong U Trai. Sha bymjukut me long. Khun langbrot ha ka khet. Nga dem la ki khohsiew bad mane tang ïa me. Ngan ïai pynbna burom U Trai ba la mihpat. U Blei sha ïam ban pynsuk ïa u briew sha U Blei. Sha bymjukut me long. Khun langbrot ha ka khet. Nga dem la ki khohsiew. O, bad mane tang ïa me. O ngin rwai sha bymjukut me long. Sha bymjukut me long. Khun langbrot ha ka khet. O ngi mane ïa dem la ki khohsiew. Ban mane tang ïa me. Bad ngi rwai bakhuid, bakhuid long U Trai, bakhuid long U Trai halor baroh. Bad ngi rwai bakhuid, bakhuid long U Trai, bakhuid long U Trai halor baroh. Bad ngi rwai bakhuid, bakhuid long U Trai, bakhuid long U Trai halor baroh. Bad ngi rwai bakhuid, bakhuid long U Trai, bakhuid long U Trai halor baroh. O ngi rwai bakhuid ïa me. O ngi pynbna ba me long U Blei bakhuid ba Trai. O haleluia. O ngi mane ïa me Trai. O. Bad ngi rwai bakhuid, bakhuid long U Trai, bakhuid long U Trai halor baroh. Bad ngi rwai bakhuid, bakhuid long U Trai, bakhuid long U Trai halor baroh. O ngi pynbna ba U Trai u long bakhuid. O ngi mane ïa me. O Trai ngi mane ïa me ko Trai. Ngi mane ïa me ha kane ka step ko Pa. Ym don shuh u Blei uba kum ma me ko Trai. O ngi theh ka dohnud ka jong ngi ha khmat jong me Jisu. O ngan ym mane kiwei ki blei lait na me Trai. Ki kti nga kner sha u Syiem bakhraw, tang sha me, sha me. Jingainguh ngan ïai tyrwa. Tang sha me, tang sha me. Jingainguh ngan ïai tyrwa. O ngi mane ïa me ko Trai. Haleluia, haleluia. Ïaroh ïa U Trai, te ngi ainguh ïa U Blei sa shisien pat ha kane ka step ïa kaba ngi lah ban wan sha phi lyngba jong kane ka YouTube channel jong ka United Christian Faith Apostolic Church. Bad ngi ainguh ïa U Blei ïa kaba sa shisien pat ngi ïoh ïa kane ka por ïa kaba ngin shakri ïa U Trai lyngba ka jingïaroh ka jingmane. Bad kumjuh ïa kane ka por kaban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei, bad nga ngeit skhem ba U Blei un kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi katba phi dang shahshkor ban sngap ïa ka ktien jong U Blei. Te ka don ka khubor kaba U Blei u buh ha ka dohnud jong nga ha kane ka step. Bad nga ngeit skhem ba kan da long ka jinghikai bad kan long ka jingkyrkhu ïa ngi iwei pa iwei baroh. Te ha kane ka por nga kwah ïa kaban phai beit sha ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba ngi lah ïa kaban pynshong nongrim na ka ktien jong U Blei na 2 Samuel ka lynnong kaba 9 ha ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Hangne la ïathuh katkum ka ktien ka jong U Blei shaphang jong uwei u briew uba ka ktien jong U Blei ka ai ka kyrteng ïa u, u Mephibosheth. Bad haba ngi pule kane ka ktien jong U Blei, sa shisien nga lah ban ong na 2 Samuel ka lynnong ba 9 ha ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ka ong ba hadien ba u David u la ïoh ïa kaban poi sha kane ka khet ban long syiem, ban synshar ïa ka Israel baroh kawei. Bad ka ktien jong U Blei ka ïathuh, ka ong ba hadien ba la poi ka khet, ngan pule ka ktien jong U Blei, ka ong kumne: Bad u David u la ong, dang don ne em uno uno ba la pynsah na ka ïing u Saul, ba ngan ïoh leh isynei ïa u na ka bynta u Jonathan? Haba ngi pule ka ktien jong U Blei, ngi shem ba ka don kata ka jutang kaba ïateh hapdeng jong u David bad u Jonathan, kata ka jingïeit hapdeng jong ki. Hynrei kane ka dei ka por kaba u Jonathan um don shuh, hynrei u David u don kata ka jingkynmaw na ka bynta u paralok ba ïeit jong u, u Jonathan. Bad kumta na ka bynta jong u, u kwah ïa ka ban leh isynei, ïa ka ban wad ïano ïano uba dei na ka ïing ka jong u Saul, ne lah ban long na ka ïing ka jong u Jonathan. Bad haba ngi pule kane ka ktien ka jong U Blei, ka Baibl ka ïathuh, ka ong ba la khot ïa uwei u shakri uba kyrteng u Siba, uba dei na ka ïing ka jong u Saul hi. Bad hadien ba une u Siba u la wan ha ka ïing ka jong u syiem, u David u la phah kylli, hato dang don ne em mano mano ba dang sah na ka ïing ka jong u Saul? Bad ka ktien jong U Blei ka ïathuh ha ka dkhot kaba 3, ka Baibl ka ïathuh, ka ong, te u Siba u la ïathuh ïa u syiem, u ong, dang sah sa uwei u khun jong u Jonathan uba dkoh ki kjat. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh hangne, ka ong ba don uta uwei u khun jong u Jonathan. Hynrei ka Baibl ka ïathuh, ka ong ba une u khun jong u Jonathan u long ba dkoh ki kjat naduh ka por kaba dang rit. Haba ngi pule na poh 2 Samuel ka lynnong ba 4, dkhot kaba 4, phin shem hangto ïa kaba ka ktien jong U Blei ka ong ba kane ka nongsumar, kane ka briew kaba dei ka nongsumar, ha ka por ba ka dang phet ïa ka ban mareh, ka ktien jong U Blei ka ong ba ka la kum pynhap. Bad naduh kata ka khyllipmat une u Mephibosheth u long u briew uba dkoh. Bad ka ktien jong U Blei ka ong hangne ba une u Mephibosheth u sah ha kane kawei ka jaka kaba kyrteng ha Lo-debar. Bad ka Baibl ka ïathuh hangne, ka ong ba u David u la phah ïa une u Siba uba dei u shakri jong u ban phah khot ïa une u Mephibosheth ïa ka ban wan sha ka ïing syiem, naba u kwah ïa ka ban leh isynei na ka bynta jong u, na ka daw ba u don ka jutang kaba u la ïateh ryngkat bad u Jonathan. Haba ngi pule ka ktien jong U Blei, ka ong ha ka dkhot kaba 7, ka dkhot kaba 6, ka ong, te haba u Mephibosheth u khun u Jonathan u khun u Saul la wan ha u David, u la dem ngon bad u la nguh die. Bad u David u la ong, Mephibosheth. U la ïathuh, u ong, ha khmih u shakri jong me. Bad u David u la ong ha u, wat sheptieng, naba ngan leh isynei keiñ ïa me shisha na ka bynta u Jonathan u kpa jong me, ba ngan ai noh pat ïa me ka khyndew baroh ka jong u kpa jong me, bad men ïoh bam kpu ha ka miej jong nga ha la ka sngi. U ruh u la nguh bad u la ong, u shakri jong me u long aïu haba me khmih ïa nga kum u ksew uba ïap? Haba ngi pule kane ka ktien jong U Blei, ynda ba une u Mephibosheth u la leit ha ka ïing syiem bad um poi pyrkhat ïa ka ban ïohsngew kita ki khubor kiba sngewtynnat, kata ka long ïa kaba u David u kwah ban leh isynei na ka bynta jong u. Bad ka Baibl ka ïathuh, ka ong ba une u Mephibosheth u la dap da ka jingsngewnguh ïa u David bad u ong ïa kine ki kyntien, ko Kynrad, u shakri jong me u long aïu ba me khmih ïa nga kum u ksew uba la ïap? Haba ngi pule kane ka ktien jong U Blei, ngin ïohi hangne ka thew ruh shaphang, haba ngi pule kane ka ktien jong U Blei, ka thew ruh shaphang ka jingïeit ka jong U Blei. Hooid, kumba u David u kwah ïa ka ban wad, ïa ka ban leh isynei na ka bynta ka ïing ka jong u Jonathan, ka long kumjuh ruh ïa kaba U Blei u wad ïa ki lad ïa kaba kumno ïa ka ban leh isynei ïa ka jingim ka jong ngi. Hooid, haba ngi pule ka ktien ka jong U Blei shaphang jong une u Mephibosheth, u long u briew uba dkoh naduh mynba dang kha, u long u briew u bym don jingkyrmen, u long u briew uba im hapdeng ka jinglanot, u briew uba im hapdeng ka jingsngewsih, na ka daw ba u long u briew uba dkoh, um lah ïa ka ban mareh kumba mareh kiwei, um lah ban ïaid kumba ïaid kiwei, lehse ka lah ban long ba um lah ban trei kumba trei kiwei. Hynrei hapdeng jong kata ka jingim kaba long kum kata, hynrei sngewnguh ïa U Blei ba ka don kane ka khubor kaba khraw ïa kaba u David u wan ïa ka ban leh isynei na ka bynta jong u Mephibosheth. Ka long kumjuh ruh ha kane ka step ïa kaba nga kwah ban pynkynmaw ba U Blei jong ngi u long U Blei uba dap da ka jingïeit, ka jingisynei bad ka jingaiei. Lehse ïa ka jingim jong ngi, ngi la long kumba long une u Mephibosheth, u briew u bym don jingkyrmen, u briew uba im hapdeng ka jingjynjar, u briew uba im hapdeng ka jingduh jingkyrmen kaba khraw. Bad ka long kumta ruh ha ka jingim ka jong ngi, shisha ngi long ki briew kiba im hapdeng ka jingjynjar. Ka ktien jong U Blei ka ong ïa kaba baroh ngi la leh pop ba la duh lehnoh ïa ka burom ka jong U Blei. Shisha ngi ruh ngi la long kum kita ki briew kiba dkoh ha kaba kynja mynsiem, ïa kaba ngim lah ïa ka ban pynim da lade lade, ngim lah ïa ka ban ïoh pdiang kiei kiei baroh da lade. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei ïa kaba u dei U Blei uba dap da ka jingïeit, ka jingisynei bad ka jingaiei, uba wan ban wad ïa ka jingim ka jong ngi, ïa kaba ngi la long kiba la sakma, ngi long ki briew kiba la jah noh. Hynrei u la wan ïa ka ban wad ïa ka jingim ka jong ngi. Sngewtynnat haba ngi pule ïa kane ka ktien jong U Blei, ïa kaba u David u phah ïa u Siba ïa ka ban ïathuh ïa kane ka khubor kaba bha ba u syiem u kwah ïa ka ban leh isynei na ka bynta jong u Mephibosheth. Ka long kumjuh ruh ha ka jingim ka jong ngi, ïa kaba haba ngi pule ïa kane ka ktien jong U Blei, ka long kumba U Blei u phah ïa ki nongïalam, U Blei u phah ïa ki briew ba kren ïa ka ktien jong U Blei ban kren shaphang ka jingïeit ka jong u, ban kren ba leh ka lah ban long ha ka jingim jong ki briew. Ka don ka por kaba ngi sngew ba ngi long ki nongpop kiba khraw, ka don ka por kaba ngi sngew ba ym don jingmap shuh ïa ka jingim ka jong ngi, ka don ka por kaba ngi sngew ba ngim don jingkyrmen shuh, ka don ka por ba ka jingeh kaba ngi kynduh ngi sngew ba ngin ym lah ban ïoh jingba ka jubab, don ka por kaba ngi shem ka jingeh kaba ngi sngew ba ngin ym lah shuh ban lait nangta. Ngi im hapdeng ka jingkordit, ngi im hapdeng ka jingjynjar, ngi im hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen. Hynrei haba ngi pule ïa kane ka ktien jong U Blei, nga lah ban ong ngi ainguh ïa U Blei, don ki briew ki wan ban ïathuh ïa ka khubor babha ha ka jingim ka jong ngi, ba U Jisu u ïeit ïa ngi, bad ka ktien jong U Blei, ka gospel ka ong ba u la ïap halor jong ka diengphna na ka bynta ki pop ka jong ngi, bad ka ktien jong U Blei ka ong ba U Jisu u lah ban ai ïa ka jingim kaba bymjukut. Te ha kane ka step ruh kaba mynta nga kwah ban ïathuh ïa phi ha kane ka por, ha kane ka khyllipmat. Lehse don na pdeng jong phi kaba phi im hapdeng ka jingjynjar, kaba phi im hapdeng ka jingduh jingkyrmen, kaba phi im hapdeng kita ka jingba phai, phi i tang lyoh uba dum, phi i tang ka jingkut lad, phi i tang kiei kiei ki bym sngewtynnat, phi i tang kiei kiei ki bym bha hapdeng jong ka jingim jong phi, ïa kaba katba phi pyrshang kam long kaba seisoh, katba phi pyrshang sngew ka bym lah. Hynrei ha kane ka por kaba mynta nga kwah ban ïathuh ïa phi kane ka khubor babha. Kata ka long ba U Blei u kwah ban pyllait luid ïa ka jingim jong phi na ka jingshah teh shah khum. U Blei u kwah ïa ka ban ai jingjop ïa ka jingïashem ka jingim jong phi. U Blei u kwah ban pynkhiah ïa phi na kano kano ka jingpang shitom. U Blei u kwah ban leh isynei ïa ka jingim jong phi, ïa ka ïing ka sem jong phi, ïa ka longïing jong phi, ïa ka kam ka jam ka jong phi. Bad ha kane ka por kumba long une u Mephibosheth, haba u ïohsngew ïa kane ka khubor ba wan la ïathuh da u shakri jong u David, um shym la kyntait, um shym la ibeiñ ïa kata ka jingpdiak, ïa ka jingkhot sngewbha jong u Syiem David. Hynrei kaba sngewtynnat ka long ba une u Mephibosheth u la pdiang sngewbha ïa kata ka jingkhot sngewbha, ïa kata ka jingleh isynei, ïa kata ka jingïeit kaba u David u la pynpaw. Bad ha kane ka step nga kwah ïa ka ban pynkynmaw, nga kwah ïa ka ban ong ha kane ka por, hato ngi kloi mo ban pdiang ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei? Hato ba ngi kloi mo ban pdiang ïa kata kaei kaba U Jisu u la leh na ka bynta ka jingim jong ngi? Ha kane ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, ka ong ba une u Mephibosheth u ong, ha kata ka jingsngewnguh ka jong u ïa kaba u la ïoh pdiang ïa kita kiei kiei baroh, u ong, u shakri jong me u long aïu haba me khmih ïa nga kum u ksew uba la ïap? Haba u Mephibosheth u peit ïa lade, u sngew ba um dei hok ban ïoh pdiang ïa kita kiei kiei baroh. U sngew ba um bit ïa ka ban ïoh pdiang ïa kita kiei kiei baroh. U sngew ba um dei hok ban ïoh pdiang kat kine ki jingkyrkhu, ban ïoh ban don ha ka ïing syiem, ban ïoh ban bam ha ka ïing syiem. Hynrei u sngewnguh ïa u David, ba u ong, ko David, ko syiem, ko kynrad, hato me khmih mo kum ïa nga kum uta u ksew ba la ïap? Haba ong ksew ba la ïap hangne ka mut u la long kum uta u briew bym don jingkyrmen shuh, kaba tang ka jingïap kaba ap. Hynrei ha kum kane ka por la leh bha ïa une u Mephibosheth ha ka por ka bym poi pyrkhat. Tang na ka daw ba u pdiang ïa kane ka jingkhot sngewbha jong u David, tang na ka daw ba u pdiang ïa kane ka jingtyrwa ka jong u David, ka long phi ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu kaba khraw haduh katta katta, na u briew uba dkoh sha uta u briew uba lah ban don ha ka ïing syiem. Kane ruh ka long ka lad, ka long ka kabu kaba khraw, ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ha kane ka khyllipmat. Ka don ka por ha ka jingim ka jong u briew, haba u peit ïa lade, don ka por ong, hato kum nga U Blei u dang ïeit mo ïa nga? Katne katne ka pop kaba nga la leh, katne katne kaei kaei kaba nga la leh, nga la sakma, katne katne nga la pynsngewsih U Blei. Wat ki bahaïing basem ki la isih ïa nga, wat ki briew ki la kiar, ki briew kim shym la ïeit ïa nga. Hato ka dang don mo kata ka jingïeit na ka bynta jong nga? Hato U Blei u dang lah mo ban map ïa nga? Ha kane ka khyllipmat kaba mynta, nga kwah ban ïathuh ïa phi, haba phi pdiang ïa ka jingïeit ka jong U Trai, tip kane kawei ka long ba U Blei u la ïeit ïa ngi da ka jingïeit ba bymjukut. Kam pher ngi long kumno, kam pher ngi don ha kano ka bynta, U Blei u kwah ban leh isynei, U Blei u kwah ïa ka ban pynpaw ïa ka jingïeit, U Blei u kwah ban thaw thymmai ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei baroh. Ka don ka por ïa kaba ngi sngew ba kata ka jingpyrshang jong ngi, lehse ngi sngew ba ngin ym lah. Ka don ka por kaba ngi sngew ba ngi shah jop bad ngi shah rem man ka por. Hynrei ha kane ka step, kane ka khubor kaba khraw ka long, haba phi pdiang ïa u Jisu kum u nongpynim, phi ngeit ïa u Jisu, phi pan ïa ka bor ka jong u, phi pdiang ïa kane kaei kaba ka ktien jong U Blei ka ong, naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei ba u la phah ïa u Khun ba kha marwei, uba long u Jisu Khrist ban ïap halor jong ka diengphna, phi ngeit ïa u, un ïoh ka jingbymjukut. Kane ka long ka khubor kaba khraw. La phi pdiang ïa u Jisu, phi pdiang ïa ka jingim kaba bymjukut. Phi pdiang ïa u Jisu, phi pdiang ïa ka jingai ei. Phi pdiang ïa u Jisu, phi pdiang keiñ ïa ka jingim kaba thymmai. Kumba ka ktien jong U Blei ka ong, kita kiba don ha u Khrist ki long ki jingthaw kiba thymmai. Te haba ngi pule shuh shuh ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ka ong ba ha kum kane ka por, une u Mephibosheth mynba u la long uta u briew ba dkoh, hynrei la leh bha ïa ka jingim ka jong u. Bad ngi sngewthuh shisha kane ka jingleh bha ka jong u David na ka bynta jong u Mephibosheth ka long ba u kwah ïa u ban don ha ka ïing syiem ka jong u. Ka long kumjuh ruh ha ka jingim jong ngi, ka don ka por haba ngi peit ïa lade, U Trai u leh bha shisha. Nga kwah ban pynphai ïa kane ka por na ka ktien jong U Blei, na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom, ha ka lynnong kaba 2, ha ka dkhot kaba 4, ki kyntien kiba ïathuh hangne shaphang kata ka jingleh bha ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Haba ngi pule kane ka ktien ka jong U Blei na ka Rom ka lynnong kaba 2, ha ka dkhot kaba 4, ki kyntien kiba ong kumne. Ne men ïohbeiñ ïa ka jingkynrei, ka jingsbun, bad ka jingïaishah, bad ka jingshah slem ruh ka jong u. Khlem da pyrkhat satia ba kata ka jingsbun ka jong U Blei ka thew ïalam ïa me sha ka jingkylla kaba mut. Kane ka ktien jong U Blei ka pynkynmaw ha kane ka por ba shisha U Blei jong ngi u long U Blei uba ïaishah, U Blei jong ngi u long U Blei uba sbun, U Blei jong ngi u long U Blei uba leh bha, U Blei jong ngi u long U Blei uba ïai leh bha ha ka jingim ka jong ngi. Ka don ka por kaba ki briew ki ong, ngam sngewdei hok ba ngan ïoh pdiang katne katne. Hooid, ngam da dei uta u briew ba lah ïa ka ban duwai. Don ka por nga pynsngewsih ïa U Blei ha kiei kiei kaba nga leh. Ka don ka por ki kam ki jam ïa kaba nga leh, lehse kam shym la pynsngewbha ïa U Blei. Hynrei hapdeng jong kita U Blei u dang kyrkhu ïa ka jingim jong nga, u dang kyrkhu ïa ka jingim jong nga ha kiei kiei baroh. Ka don ka por kaba ngi sngew ba ngim dei hok ban ïoh pdiang ïa kita kiei kiei baroh. Hynrei U Trai jong ngi u long U Blei uba bha. Bad kane ka ktien jong U Blei ka ong ba U Blei u leh sbun, U Blei u leh bha, u thew ïa ngi sha ka jingkylla kaba mut. Te ha kane ka por kaba mynta ruh nga kwah ban ong ïa phi kumba ïa une u Mephibosheth uba sngew lade kum uta u ksew ba la ïap, u sngew lade kum uta u briew bym dei hok. Hynrei u David u la leh isynei na ka bynta jong u, na ka daw ba u ïeit ïa u, na ka daw ba u kwah ban leh isynei ïa u. Bad kumjuh ha kane ka por kaba mynta ruh, ka don ka por ha ka jingim jong ngi kaba ngi sngew ba ngim dei hok ba ngin ïoh pdiang ïa kiei kiei baroh. Hynrei U Trai u ïeit ïa ngi da ka jingïeit ba bymjukut, u kwah ïa ngi ïa ka ban khring ïa ngi shajan jong u. Dei na kata hapdeng kiei kiei baroh U Trai u leh bha ïa ngi, u ai ka jingïeit, u kyrkhu ïa ka jingim jong ngi, ka daw ka long ïa ba u kwah ïa ngi ïa ka ba ngin wan shajan jong u. Te ha kane ka por nga kwah ïa ka ban peit sa kane kawei ka bynta kaba ka ktien jong U Blei ka ïathuh hangne. Ka ong ha ka dkhot kaba 11. Ynda kumta u Siba u la ong u syiem, katba kum kita kiei kiei ruh kaba u kynrad jong nga u la hukum ha ïa la u shakri, kumta u shakri jong me un leh keiñ. U Mephibosheth te u la ong, u syiem un ïoh bam ha la ka miej ka jong nga kum uwei na ki khun syiem. Haba ngi pule kane ka ktien jong U Blei dkhot ba 11, ka Baibl ka ïathuh ka ong ba u David u la pynlong ïa u Mephibosheth, une u briew uba dkoh, kum uta uwei na ki khun syiem. Haba ngi pule kane ka ktien ka jong U Blei, ka pynkynmaw ïa ka jingim ka jong ngi ruh. Haba ngi pule ha ka ktien jong U Blei, ka nyngkong Ïoannis ha ka lynnong kaba 3. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne, dkhot ba nyngkong. Ha khmih phi kaba kumno ka jingïeit uta u Kpa ba la ai ha ngi, ba la khot ïa ngi ki khun U Blei, naba kumta ngi long, namar ha kane ka pyrthei keiñ kam ithuh ïa ngi, naba kam shym la ithuh ïa u. Ka ktien jong U Blei ne ka dkhot kaba nyngkong ka ong, ha khmih phi kaba kumno ka jingïeit u Kpa ba la ai ha ngi, kaba la khot ngi ki khun U Blei. Sngewtynnat ïa kane ka ktien jong U Blei kaba ong ba katno kane ka jingïeit ka jong U Blei ka long ba khraw haduh katta katta, kaba khot ngi ki khun ki jong U Blei. Ha ka jingshisha ngim sngewdei shuh ïa ka ban shah khot ki khun na ka daw ïa kaba kumba ka ktien jong U Blei ka ong ba ngi la hap noh sha kata ka pop, ïa kaba ktien jong U Blei ka ong baroh la leh pop, la don lane ïa ka burom ka jong U Blei. Hynrei ngi sngewtynnat pat ïa ka jingïeit ka jong U Blei, kaba ka Baibl ka ong ba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, U Blei u la ïeit ïa ngi haduh katta katta ïa kaba um shym la bynnud wat ïa ka ban aiti ïa u khun jong u, ong ka ktien ka jong U Blei. Haba ngi pule kane ka ktien jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ba ka jingïeit jong U Blei ka long ba khraw haduh katta katta. Bad nga ngeit skhem ha ka jingim ka jong ngi ruh, don na pdeng jong phi ba don ha kane ka por phi peit, phi shah shkor kane ka khubor, don na pdeng jong phi phi peit ïa kaei kaba la jia ha ha ka jingim jong phi, kine ki bnai ba la dep, ki snem ba la dep, bad ïa kaei ba mynta. Nga ngeit phin don ka dohnud jong ka jingsngewnguh ïa kaba phin ong, ka jingim jong nga mynshuwa kam long kumba long mynta. Ka jingim jong nga mynshuwa ka long kaba sniew. Ka jingim jong nga mynshuwa kaba don tang hapdeng jingduh jingkyrmen. Ka jingim jong nga mynshuwa ka don tang hapdeng ka jinglanot. Hynrei ka khyllipmat ba nga ithuh ïa u Jisu, ha ka khyllipmat ba nga pdiang ïa ka jingïeit ka jong U Trai, U Blei u thaw thymmai lut ïa kiei kiei baroh. Ba ïoh lehse don na pdeng jong phi ba don ïa ka por, ka khyllipmat, ha ka khyllipmat ba mynta, ïa kaba phi i tang ka jingduh jingkyrmen, ka jingkut lad, phi i kiei kiei baroh tang kiba sniew ha ka jingim. Kane ka dei ka por, kane ka khyllipmat kaba phin pdiang ïa u Jisu kum u nongpynim, phin pdiang ïa ka jingïeit ka jong U Trai. Bad ngan ong ïa phi, kumba long ïa u Mephibosheth, la pynlong ïa u kum u khun syiem. Bad nga ngeit skhem U Trai ruh un rah ïa ka jingim jong ngi, U Trai un thaw thymmai ïa ka jingim jong ngi. Bad nga ngeit skhem ba kiei kiei kin ym sahkut hajuh, hynrei U Trai un thaw thymmai na kawei ka por sha kawei ka por ha ka jingim ka jong phi. Bad ka kyntien kaba khatduh kaba nga kwah ïa kaban pynkynmaw ha kane ka ktien ka jong U Blei ka ong, ha ka dkhot kaba 13: Kumta u Mephibosheth u la shong duh ha Jerusalem, naba u la bam ka jingbam ha la ka sngi ha ka miej u syiem, te uta uba dkoh ki kjat jong u baroh ar. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh hangne ka ong, kumta u Mephibosheth u la shong duh ha Jerusalem. Kane ka ktien jong U Blei ka pynkynmaw ïa ka jingim ka jong ngi, ïa kaba une u Mephibosheth um shym la phai shuh sha kata ka ïing kaba rim, um shym la phai shuh sha ka jaka kaba rim, hynrei u la shong duh ha Jerusalem ban shong ban bam ha kane ka miej ka jong u syiem. Bad ka long kaei kaei kaba sngewtynnat, bad ka long ka khubor kaba khraw ruh ïa ka jingim ka jong ngi, ïa kaba U Blei u kwah ïa ka jingim jong ngi, ïa kaba ngin ïaineh ha kata ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei. Haba ngi pule ka ktien ka jong U Blei, ngi lah wei kaban shem ruh ha ka Nyngkong Syiem, haba ngi pule kane ka ktien ka jong U Blei ha ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 36, ka la ïathuh hangne shaphang jong uwei u briew ha ka por jong u Solomon. U Solomon u la ong ïa une uwei u briew uba kyrteng u Shimei, bad u la ong ïa u, ngan pule ka dkhot 36, ka ong: Bad u syiem u la phah khot ïa u Shimei bad u la ong ha u, to tei ïing ïa me ha Jerusalem, bad shong khop hangta, bad wat mih noh nangta shano shano ruh. Naba ha kata ka sngi kaba men mih noh, men jam palat ïa kita i wah Kidron, to tip skhem ba men ïap da shisha, ka snam jong me kan long halor ka khlieh jong me. Uta u Shimei u la ong ha u syiem, kata ka jingong kaba bha. Kumta u syiem u kynrad u la ong, kumta u shakri jong me un leh. Haba ngi pule ïa ka ktien jong U Blei, u Solomon u ong ïa u Shimei, shna ïa ka ïing ka jong me, shna ïing, to tei ka ïing hapoh Jerusalem, bad shong khop hangta, bad wat mih nangta shano shano ruh. Naba ka khyllipmat kaba me mih napoh Jerusalem, kata ka dei ka khyllipmat ïa kaba men ïap da shisha. Haba ngi pule ïa ka ktien jong U Blei ka ong, kumba lai snem une u Shimei u la shong hangne hapoh Jerusalem, hynrei ka la jia ba kita ki shakri ka jong u ki la mih na ka ïing ka jong u ban phet na ka ïing ka jong u. Bad kumta ba la ïohsngew ïa ka khubor, u Shimei u la leit ban wad ïa kine ki shakri ka jong u. Hynrei ynda u la leit ïa kaban shim ïa kine ki shakri napoh Gath, bad ynda la wanrah sha ka ïing ka jong u, la don ba ïathuh ïa u Syiem Solomon ba u Shimei um shym la shong sah, um shym la shong khop hapoh Jerusalem, hynrei u la mih napoh Jerusalem. Bad kata ka dei ka khyllipmat ïa kaba phi pule kane ka bynta ka ktien jong U Blei ka ong, na ka daw jong kata ka jingsatlah jong u, na ka daw jong kata ka jingbym kohnguh ka jong u, ka Baibl ka ong ba une u Shimei u la ïap, u la shah pynïap. Bad haba ngi pule kane ka ktien ka jong U Blei, ngan shim ïa kane ka jingïathuhkhana kum ka jinghikai ïa kaba U Blei u kwah ïa ka jingim jong ngi ruh, ba ngin long ïaineh ha Jerusalem. Kane ka kren shaphang ba ngin long ïaineh ha kata ka ïing syiem, ba ngin long ïaineh ha kata ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei. Hooid, kane ka pyrthei kaba long ka pyrthei kaba eh, khamtam ha kine ki por kiba mynta, don shibun ka jingphaidien, don shibun, lehse ka lah ban ong ka jingshukor ïa kaba wat ïa ki bangeit, ka jingshukor ïa kaban pynlong ïa ki briew ïa kaban kynran dien na ka jingngeit, ka jingleh sting ha ka jingshakri Blei, ka jingleh sting ha kata ka jingïadei ka jong ki bad U Trai. Ka don ka por ka jingïeit kaba nyngkong kam don shuh, ki man thait ïa kaban duwai, man thait ïa kaban shakri U Trai. Hynrei kane ka dei ka khubor kaba U Blei u kwah ïa ka jingim jong ngi ka long ïa kaba ngin long ïaineh hapdeng kiei kiei baroh, ka jingïashem baroh, ïa kaba ngin ym kynriah noh na kane ka jingïadei ka jong ngi bad U Trai. Kumba une u nongthoh jong ka Salm u ong, ka long kaba bha ïa nga ba ngan wan hajan jong U Blei. Bad ngan ong ïa phi, kane ka long ka ktien ka jong U Blei, kumba long ïa une u Mephibosheth ïa kaba u ïaineh ha Jerusalem. Bad kumta ruh ka long ka khubor kaba khraw ïa ka jingim ka jong ngi ruh. To ngin long ïaineh haduh ka jingwan jong U Trai. Naba ka ktien jong U Blei ka ong, kita kiba ïaineh haduh ba kut kin ïoh lait ïem. Ngan ong ïa phi, U Blei um sngewbha lada ngi phaidien noh, U Blei um sngewbha lada ngi kynran dien noh na kaba shaniah ha u, na kaba phai ha u. Naba kine ki sngi don shibun ki briew na kaba shaniah ha U Blei ki la shaniah noh ha ka jingstad, na kaba shaniah ha U Blei ki la shaniah noh ha ka spah ba ki don, na kaba shaniah ha U Blei ki la shaniah noh noh ha ka jingstad ïa kaba ki kdein, na kaba shaniah ha U Blei ki la shaniah noh ha kiwei pat ki blei thala, ki shaniah noh ha kiwei pat ki jingngeit, ki shaniah noh ha kiwei pat ki bor. Te dei na kata ka daw lyngba kane ka ktien jong U Blei, U Blei u kwah ban pynkynmaw ïa ka jingim jong ngi ba ngin long ïaineh ha kata ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei. Kumba long une u Mephibosheth, ong ka ktien jong U Blei, ïa kaba u la shongduh ha Jerusalem. Haba ong shongduh, une ka pynkynmaw ïa kaban long ïaineh haduh ba kut ka jingim. Kane na pdeng jong phi ha kane ka step kaba mynta phi kynduh lyngba ka jingeh kiba bun ha ka jingim ka jong phi. Ki don shibun kiei kiei jong kane ka pyrthei kaba khring ïa kaban pynphai ïa ka jingmut jong ngi sha kiei kiei kaba rim, ban pynphai sha ka jingim kaba rim. Hynrei lane ban pynphai pat sha kiei kiei jong kane ka pyrthei. Hynrei kane ka dei ka khubor kaba mynta ba U Blei u kwah ïa ka jingim jong ngi ba ngin long ïaineh skhem hapdeng kiei kiei ba ngi kynduh, ba ngin long ïaineh skhem hapdeng ka jingïashem baroh, naba ngi ngeit skhem ha kata ka jingwan kaba U Trai un wan shaw ïa ngi. Ai ba U Blei un shem ïa ngi kum kita ki theisotti kiba stad, lane nga lah ban ong kita ki briew kiba pynkhreh, ki briew kiba minot, ki briew kiba ïaineh ha ka jingim ka jong ngi. Te kane ka khubor kaba mynta ka long ka khubor shaphang jong u Mephibosheth, ïa kaba kumno u pdiang ïa kata ka jingtyrwa ka jong u David, kumno u pdiang sngewbha ïa kata ka jingleh isynei ka jong u David. Bad ka long kumjuh ha kane ka por kaba mynta, nga kwah ban buh ïa ka jingkylli, hato ngin pdiang mo ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei? Hato ngin pdiang mo ïa kata ka jingleh isynei ka jong U Blei ka jingim jong ngi? Hato ngin pdiang mo ïa kata kaei kaba U Blei u la leh bha ka jingim ka jong ngi? Hato ngin don mo ïa ka dohnud jong jingsngewnguh ban ong, Trai, nga ainguh ïa me ïa kaba me la pynim ïa ka jingim jong nga. Trai, nga ainguh ïa me ïa ka jingshisha nga la dei ïa kaban pynkut ïa ka bymjukut jong nga ha ka pung ka ding, lane ha kata ka dujok ïa kaba ki don ki ksain ki bym ju ïap, ka ding kaba bym ju lip. Hynrei ngi ainguh ïa me ïa kaba me la wan ïa kaban pynim ïa nga, me la wan ïa kaban siewspah ïa nga. Nga ainguh ïa me Trai, hapdeng jong kita kiei kiei baroh me la kyrkhu ïa ka jingim jong nga. Hato ngin don mo ïa ka dohnud jong ka jingsngewnguh ha kane ka por? Ba lehse don na pdeng jong phi, don ha ka jaka phi i tang kiei kiei baroh tang jong ka jingduh jingkyrmen, phi i tang kiei kiei ki bym don kata ka jingsuk ha kiei kiei baroh kaba phi peit, kaba phi i. Ha kane ka por nga kwah ban ong, kane ka dei ka khubor kaba bha ba U Blei u kwah ban thaw thymmai ïa ka jingim jong phi. U Blei u kwah ban thaw thymmai ïa ka ïing ka sem jong phi. Tip ïa kane kawei ba U Blei u ïeit palat ïa phi, ba U Blei u ïeit palat ïa ka ïing ka sem jong phi. Ka jingshahshkor jong phi kane ka step ïa kane ka khubor ka dei na ka daw ba U Blei u kwah ïa kaba pynïohsngew ba U Blei u la ïeit ïa phi da ka jingïeit kaba bymjukut. Phi pdiang, phi khot kyrpad ïa U Jisu, ka kambah ka jong U Blei kan jia. Bad kane ka dei ka bynta kaba ar kaba nga kwah ban pynkynmaw. Kumba long u Mephibosheth, hadien ba u la ïoh ban don ha kane ka ïing syiem, u la shongduh ha Jerusalem. Bad ka long ka jingpynkynmaw ïa ka jingim jong ngi. To ngin long ïaineh ha Jerusalem, to ngin long ïaineh ha ka jingïadei ka jong ngi bad U Trai, ba ngin ym phai sha kamon sha kadiang, hynrei tang kawei ka long ba ngin long, ba ngin jied ïaineh. Bad naba kata ka dei kaei ïa kaba jia, kata ka long lada ngi mih noh na ka jingdon kat ka jong U Blei, lada ngi mih noh na kata ka jingïadei jong ngi bad U Trai, nga ong ïa phi, u Soitan ba long kum u sing ba kyrhuh u kwah beit kumno ïa kaban pynjot. Kumba ka ktien jong U Blei kawei na ka pharshi, ngan shu shim tang ka jingpynkynmaw, ka long ba une u briew uba la mih noh napoh Jerusalem ban leit sha Jerikho, ong ka ktien jong U Blei, ha lynti u la kynduh ïa ki nonglute, ba kiba la lute ïa u, ki la thmu ïa kaban pynïap ïa u. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei haba ngi kynmaw ïa kato ka khubor shaphang u nong Samaria babha uba la leh bha ïa ka jingim jong u. Ka long kumta ruh ha ka jingim ka jong ngi ba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin long ïaineh ha ka jingïadei jong ngi U Trai. Ha ka khyllipmat ba ong ngim donkam ïa U Blei, ha ka khyllipmat ba ngim phai shuh ban shaniah ha u, kata ka dei ka khyllipmat ïa kaba u Soitan u ïoh ïa kaban pynjot ïa ka jingim jong ngi bad ka ïing ka sem jong ngi bad kiei kiei ba ngi don. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei lyngba jong kane ka khubor kaba pynkynmaw ha kane ka step. To ngin long ïaineh ha ka jingïadei jong ngi U Trai. Haba ngi don hapoh ka jingkah jong U Blei, haba ngi don ha ka jingïada jong U Blei, ym don mano mano ba lah ban ïaleh pyrshah ïa ngi. U Trai u don ha ka liang ka jong ngi, ym don mano mano ba lah ban ïaleh pyrshah ïa ka jingim jong ngi. Tip ïa kane kawei, haba U Trai u don ryngkat bad ngi, ym don bor jingdum, ym don bor jingbymman kiba lah ïa kaban pynjot ïa ka jingim jong ngi. Ym don ka jingthmu jong bymman kiba lah ban pynjot ïa ka jingim jong ngi. Haba ngi don bad U Blei, ngi don ha ka liang jong ka jingjop. Haba ngi don ban ïaineh bad U Trai, nga ong ïa phi, U Trai u pynkhreh ka pynsngat ka burom na ka bynta ka jingim jong ngi. Te khublei shibun lyngba kane ka por, kane ka jingïasyllok kaba khyndiat ha kane ka por. Nga ngeit ïa kaba U Blei u la kyrkhu ïa phi, bad nga kwah ïa kaba phin pule ïa kane ka ktien jong U Blei, bad phi pule dkhot pa kawei pa dkhot lyngba jong ka jingïathuhkhana shaphang jong une u Mephibosheth. Bad nga ngeit U Mynsiem jong U Blei u nang pynshai ïa phi shaphang kane ka khubor, bad U Blei u nang pynsngewthuh ïa phi ïa kaba kumno kata ka jingïeit ka jong U Blei kaba khraw na ka bynta ka jingim jong ngi. Te khublei shibun lyngba kane ka jingïasyllok kane ka por. To ngin leit ban pyndem lang ka jingduwai ha kane ka por kaba mynta, ba nga ngeit skhem ba U Blei u nang kyrkhu ïa ka jingim jong ngi lang baroh. To ngin ïa duwai ha kane ka por. Ko Pa ba ha bneng, ngi ainguh ïa me lyngba kane ka por kaba ngi ïoh ïa kaban ïasyllok na ka ktien jong me, la pynkynmaw ïa kane ka por shaphang jong u Mephibosheth, ïa kaba kumno u Syiem David u la leh isynei ïa u, wat la long uta u briew ba dkoh, wat la long uta u briew ba la im hapdeng ka jingduh jingkyrmen, hynrei la leh isynei ïa u da u Syiem David. Ka long kumjuh ruh ha kane ka step, ko Trai, ka pynkynmaw ïa ngi ka jingïeit kaba khraw jong me, mynba ngi la long ki nongpop. Me la wan keiñ ko Trai ïa ka ban ïap ïapli na bynta jong ngi. Ha ka por kaba ngim pat tip keiñ Trai shaphang ka jingïeit ka jong me, me la ïeit ïa ka jem jong ngi. Ha ka por ba ngim pat tip keiñ Trai ban khot ïa ka kyrteng jong me, me la khot ïa ka kyrteng jong ngi, me la ithuh ïa ka jem jong ngi. Bad Trai, ha kane ka por ngi tip keiñ Trai me long Blei babha ba dap da ka jingïeit jingisynei, ïa kaba me don keiñ ko Trai ïa ka jingthmu babha na bynta ka jem jong ngi. Bad ha kane ka por nga duwai kyrpang na bynta jong ngi lang baroh kiba ïohsngew ïa kane ka khubor, ba kin long la kloi ka ban pdiang ïa ka jingïeit jong me, ban pdiang ïa me kum u nongpynim ha ka mynsiem ha ka dohnud jong ki. Bad nga ngeit skhem keiñ ko Trai don na pdeng jong ki ba donkam ïa ka jingthaw thymmai ka jingim ka jong ki. Bad nga ngeit keiñ ko Trai kaba me men thaw thymmai ki, men leh ki kiba thymmai ha ka jingim jong ki. Bad A Blei, nga duwai kyrpang keiñ ko Trai na bynta jong ki bangeit baroh, nga duwai kyrpang na bynta jong baroh keiñ ko Trai. Khun jong me ïarap ïa ka jingim ka jong ki, ïarap ka jingim jong ngi iwei pa iwei baroh, ba ngin lah ban long ïaineh ha kata ka jingïadei ka jong ngi bad me keiñ Trai. Hooid, kane ka pyrthei ka don shibun ïa ka ban tyrwa, ka don shibun ka ban khring ïa ki jingmut jong ngi, ki jingmut pyrkhat keiñ ko Trai. Hynrei ïarap ïa ka jingim jong ngi, ai ba ngin long ïaineh keiñ ko Trai ïa ka ban sumar ka ktien jong me, ba ngin long ïaineh ban shakri me. Bad nga ngeit ha kata ka jingwan jong me men shem ïa ngi kum kita ki shakri ba ïaineh keiñ ko Trai, kiba pynkhreh ka jingim, kiba long ïaineh me hapdeng ki jingeh, hapdeng shibun ki jingïashem. Hynrei ïarap tang kawei ka long ba ngin long ïaineh ban snoh ha me keiñ ko Pa ha kiei kiei baroh. Naba ngi tip keiñ ko Trai, lada ngi kynriah noh na me, lada ngi kynriah noh keiñ ko Trai ba ngi mih noh na ka jingdyrkhat jong me, lada ngi kynriah noh na ka jingïadei jong ngi bad me keiñ ko Trai, men ym sngewbha keiñ ko Trai. Bad keiñ ko Trai, ngi tip keiñ ko Trai u Soitan u long nongpynjot, u thmu ban pynjot ïa ka jingim jong ngi. Kumta keiñ ko Pa, ngi sngewshngaiñ ban don ha ka jingdyrkhat jong me, ngi sngewshngaiñ ban don ha ka jingïada jong me, ngi don ka jingsngewshngaiñ hapoh ka jingkah jong me, naba ngi tip haba me don ha ka liang jong ngi, bad Trai ngin ïohi ïa ka jingjop kaba khraw ka jingim jong ngi. Ngi ainguh ïa me keiñ ko Trai na bynta kane ka por. Kyrkhu keiñ Trai baroh kiba shahshkor ïa kane ka khubor, bad nga ngeit kan long ka jingkyrkhu ïa ka jingim jong ki. Bad katba ki dang puson ïa kane ka ktien jong me, nga ngeit keiñ ko Pa ba u Mynsiem jong me u nang pynshai ïa ka jingim jong ki keiñ ko Pa. Sha me ka burom bad ka jingïaroh ngi ai ïa kane ka por baroh keiñ ko Pa. Ha ka kyrteng Jisu ngi pan baroh. Amen. Amen. Te khublei shibun ïa kane ka por kaba phi la ai por ïa ka ban shahshkor bad phi ju shahshkor ïa ka ktien jong U Blei. Bad nga ngeit ïa kaba U Blei un nang kyrkhu ïa ka jingim jong phi na ka por sha ka por. Kane ka taïew kan long ka taïew jong ka jingkyrkhu, kan long ka taïew jong ka jingjop, kan long ka taïew ba U Trai un leh ki kiba thymmai ha ka jingim jong phi. Te khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem pat ha ka por jong U Trai.